U Bah Tarsisius Mawlot uba dei u nongshong shnong jong ka Mairang mynta ka sngi haba kren ha kaba ïadei bad ki mat uranium uba dei ruh ka mat ïatainia kaba la slem bha mynta ka jingsheptieng ïa ka radiation bad ka jingmih ki jingjakhlia lada ïoh ban tih. U la ong ba kiba bun ki nongshong shnong bad ki paidbah ki sheptieng ba kane ka wanrah ïa ka jingjakhlia ïa ka um bam um dih, ki wah bad ka lyer kaba lah ban ktah ïa ka koit ka khiah ki briew bad ki mrad ruh kumjuh. Ki jingeh ba ngi ïohi ba ïadei bad ka jingkwah jong ka sorkar India ban tih ïa u uranium na ka domestic. Kane ka dei ka issue kaba la slem bha kaba sorkar ka kwah ban tih, kaba ki paidbah jong ngi pat ka pyrshah, la pynpaw ki jingsngewpyrshah jong ki namar ki jingtieng ïa ka radiation, ïa ki jingktah ïa ka koit ka khiah jong ki briew, jong ki mrad, jong ki um bam um dih ruh kumjuh. Te nga la ïohi ba kane ka jingïakhih jong ngi mat ka don hapdeng ka jingartatien. Namar ba kumba ïohi ka sorkar India ka la pynlut shibun bha ka pisa ha kaban shna ïa ka surok naduh na Damansara sha Assam lyngba ka Nongstoiñ, Rambrai bad ka Kyrshan. Te kane ka pyni ïa ka dak ba ka sorkar India kan sa tih ïa u uranium ha ka state. Te mynta nga ngam don hangne ban kyrshan, lane ban pyrshah, hynrei nga kwah ban pyni ïa ka mat kaba ïadei bad kane ka bynta ba kine ki dei ki dak kiba paw ba ka sorkar India kan sa tih ha kano kano ka por kaba ngi ngim lah ban khang lehse. Namar kumba ka long hi, lymda ka sorkar ka don ka jingthmu ban bteng ïa kane ka project, kan ym pynlut ïa ka pisa haduh katto katto ban shna ïa ka surok. Ki don bun ki shnong kiba heh kiba la donkam shisha ban ïoh surok, hynrei kim pat ïoh. Hynrei kine ki shnong kiba connect mynta naduh na Wahkaji shaduh sha Jaigaon, ki dei ki shnong barit barit kaba ka jingpynlut pisa na ka bynta ka surok ka la mynjur. Te nga la ïakynduh ïa u Chief Minister, nga la ai jingmut ïa u. Ha ka jingshisha ïa kata ka jingïakynduh bad Chief Minister ban ai jingmut, nga la ïakynduh teng ïa u Chief Minister ba la khlad noh, u Sarseng Singh Marak, naduh ki snem 95, 96. Bad ai jingmut ïa u ba ka sorkar kan thaw noh ka policy ba katba ka jingïakhih ka dang ïaid, kata ka jingthmu jong ka sorkar India ban tih ïa u uranium ka dang ïaid. To ngin phah pule noh ïa ki khun samla jong ngi jong ki jaitbynriew Khasi Jaiñtia bad Garo ban pule kyrpang ïa u subject uranium. La ka lah ban long ha ka kum ki scientist, lane ki engineer, lane kino kino kiwei pat ki bynta kiba ïadei bad uranium. Khnang ba lada ki don ki briew la jong kiban trei ha ka company UCIL lane kano kano ka company kaban sa pyntreikam ïa kata ka project, kan long ka jingshai na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Nga la don ka jingïakren bad u Sarseng Singh Marak ha kato ka por, hynrei kane ka subject imat u khlem shim ter sha. Jin lada la pynurlong la thaw ka policy naduh kata ka por, jin haduh mynta nga tharai ngim jin la don ki scientist lane ki engineers kiba la jan shongthait noh. La long senior engineers, ki senior scientist. Hynrei wat la katta ruh nga la kynmaw biang ha kane ka por ba mynta ba ngim dei ban klet namar nga la ïohi ba kane ka jingpynlut pisa jong ka sorkar India ka pyni ïa ka dak ba ka sorkar India ka dang don interest haduh katta katta. Kumba ka long mynta, lada ngi ïakhih katno katno ruh, lada ka sorkar India hi ka thmu ban leh ka bor, ngi la ïohi khamtam kane ka sorkar BJP, haba ka don ban ka thmu ban leh kano kano ka kam, ka leh beit da ka bor. Kumta lada ka sorkar India ka thmu ban leh da ka bor, lada ka buh da ki sipai tang kumba lai saw platoon, tang kata ngim lah shuh, ka myntoi shuh ka jingïakhih. Mano na pdeng ïa kine ki kpa kiba hun ban ïohi ba ki khun kin shah dak, kin shah shoh, pyntkoh, pynmatlah ka khmut ka khmat ha ki sipai kiba na ka bynta ka jingïakhih. Te namar kata nga ïakynduh biang ïa u Chief Minister Conrad K Sangma ha ka 13 tarik mynta u bnai May, ban ai ïa kane ka proposal, kane ka suggestion jong nga, kane ka jingai jingmut ban pynurlong ïa ka juh jingthmu ba nga la don naduh ki snem 1995, 1996, kata ka long ban thaw ka policy ban phah pule ïa ki samla jong ngi. Ngi don bun ki samla kiba stad, bym ïoh kam ïoh jam mynta ruh, ban phah pule ïa ki khun samla jong ngi ïa kane ka subject uranium, khnang ba kine ki khun samla jong ngi, ynda ki la pass, kin trei ha ki USIP. Kata ka jingurlong ne kam urlong, kata ka jingtih kam pher. Hynrei ngi ban pynap lypa ïa ki briew jong ngi, ki samla jong ngi ha kane ka bynta, khnang ba kan long ka jingïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ki khun samla jong ngi ynda ki la pass, ki la trei ïa kine ki kam, nga ngeit ba ki don ka jingsngew kaba kyrpang, ka pyrkhat kaba kyrpang na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong ki kmie ki kpa, ki kur ki jait, kiba ha ïing kiba ha sem, ka ri bad ka jaitbynriew ka jong. Te hynrei lada ngim pynap lypa ïa kata ka, nga ong kum ka security na ka bynta kata ka jingma kaba don nongthaw uranium, te ngin shu ïakhih, kan ym don jingmut. Tang ka jingïakhih kan ym lah ban wanrah ïa ka solution. Namar kata ka long kaba bha eh ba haba ngi don kano kano ka, ngi ïohi kano kano ka jingma, ym dei tang ban shu pyrshah, hynrei ka dei ban don ruh ka jingai jingmut kumno ban weng ïa kata ka jingma, ka jingmynsiem. Nga la ju kren na kawei ka por sha kawei pat ka por ba haba ngi don, ngi jied ïa ki nongïalam, ngi jied ïa ki nongmihkhmat jong ngi, ban long ki MLA, ban long ki MP, ban long ki MDC, bad kumta ter ter. Ha ka jingshisha nga la sngewdei ba ka sorkar ka dei ban thaw noh ïa kawei pat ka condition, mo, kata kaba uno uno u nongmihkhmat, MLA, u MP lane u MDC, minimum ha ka shi term jong u kaba mut hapoh ka 5 snem, la kumno kumno u dei ban wanrah kawei ka policy. Ym dei ban shu long nongmihkhmat khlem policy, shu pyrkhat tang surok, shu pyrkhat tang ïa um, shu pyrkhat tang ki kam kiba rit barit. Kine ki kam balei ki ngim donkam, ngi donkam, ngi donkam. Tangba ka policy ka dei kawei pat ka bynta kaba lehse ngim ïohi da ki khmat ïa kata ka jingroi, hynrei ngi ïoh ïa ka jingshngaiñ ha ka ri bad ka jaitbynriew. Te hynrei lada shu ïa long nongmihkhmat kumto tang na ka bynta ïa MLA scheme, tang na ka bynta ka um, tang na ka bynta ka surok, nga sngew kumba ka ri jong ngi ka don ha ka jingma, ha ka jingma. Te ngam tip shuh ki paidbah ki sngew kumno ïa kane ka bynta. Kata ka dei ka jingai jingmut jong nga. Bad u Chief Minister ha kato ka sngi haba ngi la ïakynduh, u la pdiang sngewbha ïa kane ka jingai jingmut. U la ong ba ngi donkam shibun ki nongai jingmut. Ym dei tang ki nongïakhih, ym dei tang ki minister, ki riew paidbah ruh ki lah ban ai jingmut. Ban shu bynta ban ïakren ban ai jingmut. Te nga ngeit skhem ba un sa pynurlong ïa kane ka bynta, ïa kane ka jingmut. Ai jingmut jong nga ba ka long ka jingai jingmut kaba rit, hynrei nga kyrmen ba ki khun samla jong ngi ruh, wat lada ka sorkar kan ym pyntrei ïa kata ka project, hynrei kin ïoh, kin don ki jingmyntoi ban ïoh ki kam ki jam ha kane ka. Te ngi donkam mynta ban pynshlur ïa ki khun samla ba kin pule ïa kane ka subject. Te khun samla ba ïeit, sngewbha, wat nym pynleit jingmut tang tang ha ka civil engineering, wat nym pynleit jingmut tang tang ha ka jingpule doktor. Lada phim lah ban pynjop ban pule doktor, pule kiwei kiwei pat ki lain. Jied kane kawei ruh kum ka subject kaba kyrpang kaba phi lah ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Phi lah ban ai jingshngaiñ ïa la ki jong ki kmie ki kpa, ki pyrsa, ki para, bad ïa ngi ki paidlang jong ka jaitbynriew baroh.